Ka bynta ïa kaba nga don ha kane ka por ban ïasyllok ryngkat lem bad phi ka long na ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 4. Ka dkhot ka ong, to ïaineh ha nga bad ma nga ha phi. Kumba ka tnat kam lah ban seisoh na lade ïi lymda ka ïaineh ha u dieng sohwaiñ, kumta ma phi ruh lymda phi ïaineh ha nga. Nga ruh tang kawei ka kyntien bad kata ka long ïaineh. To ïaineh ha nga. Kane ka kyntien ka long u shabi jong kane ka dkhot lane ka phang jong ka jingkren ha kane ka janmiet. Ïaineh ha u Jisu haduh kaba kut. Ïaineh ha u Jisu haduh kaba kut. Kane ka bynta ïa kaba la pule ha kane ka janmiet ka dei ka jingkren ka jong u Jisu ba u kam bad u pynsyriem ïa lade da kaba u ong, ma nga nga long u dieng sohwaiñ uba shisha. Bad u Kpa jong nga u long u nongsumar brisot. Bad ma phi, phi long ki tnat. Haba pule ïa ka kitab ka jong u Isaïah, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 7, ka ïathuh ïa ngi ba ka brisot ka jong u Trai ka dei ka ïing Israel. Ka brisot ka jong u Trai ka dei ka ïing Israel. Bad u dieng sohwaiñ u dei ka symbol jong ka jaitbynriew Israel. Ngin kynmaw para bangeit. Kane ka dkhot ka ong kumne, namar ka brisot u Trai ki paid ka long ka ïing Israel. Bad ki rangbah Judah u jingthung uba sngewbha jong u. Haba ngi phai sha kane ka gospel, u Jisu u pynsyriem ïa lade bad u dieng waiñ. Ka daw ka long namar u dieng waiñ u dei u jingthung uba kongsan tam jong ki briew ha Palestine. Ki nong Palestine ki pynleit jingmut ha u dieng sohwaiñ lane ha u sohwaiñ uban kyrshan ïa ka ïoh ïa ka kot, uban kyrshan ïa ka bam ïa ka dih, uban kyrshan ïa ka ïing ïa ka sem, uban kyrshan ïa ki khun ki kti. Ka long kumta la hangno hangno haba ngi shong. Ma ngi shatai sha Rangthong Presbytery ruh ka long kumta. Ma phi hangne ha Laitkse Presbytery ruh ka long kumta. Ngi ïohi ki rynsan piskot shane shakhmat, kaba ki nongshong shnong ki pynleit ïa ka jingmut, ïa ka ïoh ïa ka kot, ïa ka kamai ïa ka kajih. Ma ngi shathie ngi don ki khapwar, ngi pynleit jingmut ïa u sohñiamtra, ngi pynleit jingmut ïa u kwai u tympew. Hynrei para bangeit phi tip, u sohñiamtra mynta um long shuh. Ïa u dieng sohwaiñ uba dang khih ha Palestine kim ju ailad ba un soh ha ki lai snem. Ïa u dieng sohwaiñ uba dang khih ha Palestine kim ju ailad ba un soh ha ki lai snem. Bad ba un ym soh ki leh kumno, ki hap ban ot lane ki hap ban khet pynwandur ïa u dieng soh waiñ ba un ïoh ban mih lum shibun. Bad na kita ki tnat kiba thymmai kiba mih lum hadien ba la dep ot, kin mih pat ar jait ki jait tnat. Uwei u dei u tnat u ban sei ïa ki soh. Bad uwei pat u dei u tnat u bym sei soh. Nga tharai don kiba kum kita ki jait jingthung jong phi shane. Ne ym don ngam tip. Ha u juh u tynrai don ka tnat kaba sei soh bad don ka tnat ka bym sei soh. Nga la leit shisien ha kawei ka jingïalang na ka bynta ka jingthung, na ka bynta ka jingthung sohmynrit khlaw. Bad nga la batai, nga ong ki sohmynrit khlaw ki don ar jait. Kawei ka long ka kynthei bad uwei u shynrang. Bad uta u shynrang u long u bym myntoi ei ei. Uta u ophisar rangbah u ong haba kumta, hap buh katno tynrai ki kynthei bad hap buh katno tynrai shynrang. U ong kumta. Bad nga la ong ïa u shynrang dei ban rat dyngkhong, dei ban pynduhjait. Namar um don jingmyntoi ei ei. Thik kum kata ka tnat ka bym sei soh. Ïa pule ka ktien ka jong U Blei kumno U Blei U Kpa uba long u nongsumar briew un leh ïa kaba kum kata ka tnat. Ïa kane ka tnat ka bym sei soh, u nongsumar briew u khet, u nongsumar briew u ngor noh ïa ka, u bret bad u thang ha ka lawar dieng haduh kaba kut. Ma phi, phi long ki tnat, ong U Jisu. Lada ngi dei ka tnat ka bym sei soh, yn khet bad yn khlad ïa ngi, yn bret bad yn thang ha ka lawar dieng, ong ka ktien ka jong U Blei. U Blei U Kpa uba long u nongsumar briew u la kem daw bad u la pynrem ïa ka jaitbynriew Israel, kaba long ka symbol jong ka jaitbynriew. U dieng waiñ uba long ka symbol jong ka jaitbynriew. Namar ba ki Israel ki la phai dien noh. Namar ki Israel ki la klet bad ki la lyndet noh ïa la u jong u nongthong. Kam shym la ïaineh, kam shym la snoh skhem, kam shym la bat skhem ïa la ka jong ka nongrim. Ha U Blei uba long ma u ka metbah, ka tynrai jong ka jingim. U Blei u la kem daw. Ha ka kitab Jeremiah ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 21, ka ïathuh ïa ngi ka ong, hynrei nga la thung ïa me u dieng waiñ uba bha, ong U Blei. Nga la thung ïa me u symbai uba hok suda. Hato kumno me kylla? Hato kumno me kylla long ha nga u jingthung uba sniew? Kumno me kylla long ha nga u dieng waiñ uba pher. Ong U Blei lyngba u Jeremiah, haba u kem daw ïa ka jaitbynriew Israel kaba long ka symbol jong u dieng waiñ. Hooid, u Jeremiah ruh u complain ba ka jaitbynriew Israel ka la pynpohdor ïa U Blei. Ka jaitbynriew Israel ka la pynhiar dor ïa U Blei, uba long u nongthaw bad u nongpynlong jong ka. Kam shym la bat skhem, kam shym la ïaineh skhem ha ka hok bad ha ka jingshisha. Naduh ka kitab Genesis la ïathuh ïa ngi ba U Blei u la thaw ïa u briew ha ka dur bad ka jingsyriem ka jong u. Hynrei u briew u la kylla, u la kylla sniew, u la kylla long u jingthaw uba sniew, uba phylla, uba ïapher na ka jingthaw ïa kaba U Blei u la thaw. Dei hangne, para bangeit, ba U Jisu ruh u kynnoh da kaba ong, phi dei ki khun ki bseiñ. Phi dei ki khun ki jong u Soitan. Phi dei ka pateng bynriew kaba pop. Phi pyrkhat ïalade ba phi dei ki bahok tang namar ba phi dei na ka ïing Israel. Tang namar ba phi dei ki khun ki jong u Abraham. Kem daw U Jisu. Phi dei ka tnat dieng waiñ ka jong U Blei. Pynban phi la pynpohdor ïalade ha khmat jong u nongthaw, ong U Blei. Bad na ka bynta kiba kum kine U Jisu u ong, phi ruh phin jot. Wat pyrkhat ba phi long kiba hok. Wat pyrkhat ba phin ïoh ïa ka jingsuk. Hynrei phi ruh phin jot lada phim kylla kaba mut. U Jisu u kem daw ïa ki Jiw namar ba kim ngeit bad kim pdiang ba U Jisu u long u Messaïah uba ki ïa ap ha ki sngi jong ka jingim ka jong ki. Haduh kane ka por kaba mynta, haduh kane ka sngi kaba mynta, ki dang khmih lynti ba u Messaïah un wan. Kim shym la pdiang, kim shym la ngeit ba U Jisu u long U Blei, ba U Jisu u long u nongpynim jong ka pyrthei. Ki para bangeit ba ïeit ha U Trai Jisu, U Jisu u ong, to ïaineh ha nga bad ma nga ha phi, kumba ka tnat kam lah ban seisoh na lade lymda ka ïaineh ha u dieng soh waiñ. Balei, para bangeit, ba U Jisu u kren ïa kaba kum kane ka subject? Balei ba U Jisu u kren ïa kiba kum kine ki kyntien? U Jisu u kren ïa kine ki ktien kum ka jingmaham ïa ki nong Palestine kiba rep, kiba thung ïa u soh waiñ. U Jisu u kren kum ka jingïathuhlypa ïa ki synran bad ïa ki nongbud ki jong u. Ngi lah ban ong ïa kiba ngeit kiba pdiang ïa u, ki nongbud ki jong u, ba hadien ha ka jingim ka jong ki, kin ïakynduh ïa ki jingeh, kin ïakynduh ïa ki jingtynjuh, kin ïakynduh ïa ki jingïaleh, ki jingïaleh kiba kynja mynsiem, kiban pyntroiñ ïa ka jinglong jingim Khristan. Bad haba ki ïakynduh ïa kiba kum kita ki jingeh, ong u Jisu, kin sa thut noh. Haba kin ïakynduh ïa kiba kum kita ki jingeh, kin sa kynriah noh, kin sa ïehnoh noh, kin sa phai dien noh na u Jisu. U Jisu u la ïathuh lypa. Sngap u ong ha ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 15. To sumar na ki nongïathuhlypa kiba lamler, kiba ïawan ha phi ha ki jaiñkup snieh langbrot, hynrei hapoh ki long ki suri kiba pynjot. Ha ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 33, u Jisu u ong, nga la kren ïa kine kiei kiei ruh ha phi, ba ha kata ka pyrthei phin ïoh ïa ka jingjynjar. Shuh shuh u ong, ngam shym la wan ban ai ïa ka jingsuk, hynrei ka wait. U Jisu u la ïathuh lypa ïa ki jingeh bad ki jingshah lehbeiñ kaba kin sa ïakynduh. Ki jingeh bad ki jingshah lehbeiñ kaba ki synran bad ki bangeit baroh kin ïakynduh. Ha ka dkhot kaba 17 bad 18 ka ong, hynrei to sumar na ki briew, naba kin ai noh ïa phi ha ki ïing bishar, bad kin ïasympat ïa phi ha ki synagog jong ki. Yn ïalam ruh ïa phi ha khmat ki lyngskor bad ki syiem na ka bynta jong nga. U Jisu u la ïathuh lypa. Shuh shuh u Jisu u ong ha ka Gospel ka jong u Ïoannis, 16 ka lynnong, ka dkhot kaba 32, ha khmih, ka por kan jia, shisha ka la jia mynta, ba yn pynsakma ïa phi uwei pa uwei sha la ka jong ka jong, bad phin ïehnoh ïa nga marwei. Yn pynsakma ïa phi uwei pa uwei sha la ka jong ka jong, bad phin ïehnoh ïa nga marwei. Dei hangne ba u Jisu u kren, to ïaineh ha nga. Kaba ka subject, ka phang jong ka jingkren na kane ka por ka long, ïaineh ha u Jisu haduh kaba kut. Ki jingpynshitom beiñ kumba la ïathuh lypa da u Jisu ki la jia bad kin nang ïa jia. Ha ki sngi kiba sdang jong ka Balang Khristan, ki synran lane ki apostol ki jong u Jisu ki la shah ïa ki jingeh kiba har rukom. Haba ngi pule ïa ki shithi, haba ngi pule ïa ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba ki synran ki jong U Jisu ki la mad ïa shibun ki jingeh. Don na pdeng jong ki kiba la shah khrai khlieh. Don na pdeng jong ki kiba la shah thang im. Don na pdeng jong ki kiba la shah tar ha ki kurat. Bad kumta ter ter. Kata ki jingeh ba ki mad. Hynrei ki synran ki jong U Jisu, kumba ki la ïohsngew da la ki jong ki shkor ki jong ki, ki la ïai neh skhem. Ki la ïai neh skhem ha ka jingim, ha ka jingngeit ka jong ki haduh kaba kut. Ki nongsynshar, ki nongbishar, ki syiem, ki pansha, kim shym la lah ban leh ei ei ïa ka jingngeit jong ki. Ki jingeh ba ki la mad ki long pynban ban phrang ïa ka jingngeit, ba ka jingngeit ka jong ki kan long kaba janai. Ka jingngeit jong ki kan long kum ka ksiar kaba phyrnai bad kaba kordor. Ki la aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ka kyrteng ka jong U Jisu. Namar ba U Jisu Kynrad jong ki ruh u la aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta jong ki. Ban ym slem para bangeit, nga ngeit ngi sngewthuh ïa kita kiba kum kine ki jingpynshitom beiñ ïa ki nongbud ki jong U Jisu ki la jia. Ki la kynrei haduh kine ki sngi ki jong ngi kiba mynta. La ka long hapoh bad shabar na la ka jong ka ri India ka jong ngi. Hooid, ngi ong ngi ïoh ban mane laitluid ïa U Blei uba ngi ngeit, ïa U Blei uba ngi shakri. Hynrei ki jingeh ki don ha kylleng jong kane ka ri ka jong ngi ruh. Bun ki briew, bun ki Khristan, bun ki nongïalap, bun ki missionary kiba la shah pynshitom beiñ, kiba la shah pynïap beiñ namar ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Namar ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ym tang hapoh jong ka ri jong ngi bad shabar jong ka ruh. Ki jingïaleh pyrshah ki nang jur, ki nang khraw. Bun ki ri ka pyrthei ki la ban ïa ka Baibl. Kim shah shuh ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Kim shah shuh ban ïalap ïa ka gospel. Ngam tip kumno kan long ïa nga bad ïa phi lane ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngim pat mad haduh uta u por. Lada kine kiei kiei ki nang khraw, ki nang jia, kumba U Jisu u la ïathuh, kan poi ha ka ri ka jong ngi ruh. Ban ym shah shuh ban ïalap, ban ym shah shuh ban pynlong ki ïaseng kumne kumba ngi long. I Doktor Ricky mynne i la ong ngim donkam ban pan permission. Ka por kan jia bad ka la jia, ong U Trai Jisu. Bad ba lada kan jia, kumno para bangeit ngin leh ha ka jingim ka jong ngi? Ngin lah mo ban ïaineh ha uta uba ngi ngeit ba u long u nongpynim jong ngi ha khmat ki nongshun ki jong ngi, kaba kin order ïa ngi rai, rai ban im ne ban ïap, Lada me kwah ban im, len ïa u Jisu. Lada me kwah ban ïap, wat len ïa u Jisu. Tang ba ngin pynïap. Kumno para bangeit, ha kaba kum kata ka por kan long ïa nga bad ïa phi. Ki jingeh ki nang khraw. U nongrwai shi mynsiem u ong, kim long kham eh, kim long kham khraw ïa kiwei ba la lap. Hynrei ha kine ki sngi ki jong ngi kiba mynta, ki long kham eh, ki long kham khraw ïa kiwei ba la lap. Aïu phi la mad ha ka district jong phi? Aïu ngi la mad ha ki presbytery jong ngi? Aïu ngi mad ha ka synod ka jong ngi? Kin long kham eh, kin long kham khraw ïa kiwei ba la lap. Ki jingeh kiba khraw kiba ngin sa ïakynduh. Wat ha la ka jong ka ri, wat la ha ka jong ka jaka, wat la ha ka jong ka synod kaba ngi don. Ka Gospel ka jong u Ïoannis ka ong, ha ka lynnong kaba 16 ka dkhot kaba 2, ka pyrthei kan shun ïa phi. Kin kyntait noh ïa phi na ki synagog. Shisha ka por kan jia ba uno uno ruh uba pynïap noh ïa phi un mut ba u ainguh ha U Blei. Sngap kata ka ktien ka jong U Blei ko. Uta uban pynïap ïa phi u ñiew ba ka dei ka jingainguh ha U Blei. To ngin pyrkhat ki para bangeit. Kumba u Jisu u la ïathuh lypa, kumta ruh ki la jia ba ki sngi kiba sdang jong ka balang, ha kaba sdang jong ka balang Khristan, shibun ki briew ki la mih bad paw pyrthei. Kiba la pyrshang ban pynkylla khongpong, kiba la pyrshang ban pynkhlem ïa ka jingngeit Khristan. Kine ki rung na kawei ka jaka sha kawei pat, na kawei ka shnong sha kawei pat, na kawei ka balang sha kawei pat, na kawei ka ïing sha kawei pat. Ban ïasyllok, ban ïalam bakla. Kaba u Jisu u ong, kita ki long ki nonghikai kiba bakla. Kine ki rung ha ka balang, kine ki dkhot jong ka balang, tang ban ïoh lad, tang ban ïoh buit, tang ban ïoh khilai ïa ki Khristan, tang ba kin ïoh lad ban suk buit sniew, bad ïalam bakla, ban pynjot ïa ki bangeit bad ïa ki dkhot jong ka balang. Shaphang kine u Jisu u la ïathuh, u ong, kin tai ïa ka jingmut ka jong phi kumba tai ïa u kew. Don ha kine ki sngi bad kine ki por ki jong ngi kiba mynta ruh, kaba kum ki Khristan ngi shah tai ïa ki jingmut, ïa ki jingpyrkhat ki jong ngi kumba tai ïa u kew, kaba ngim sngewthuh shuh kano kaba dei, kano kaba lait bad kumta ter ter. Ki jingeh ki jia, ki jingeh ki wan ha ka jingim ka jong ngi. Ka long salonsar ha kine ki por ki jong ngi kiba mynta. Ki briew katba mih kano kano ka kam kin pynsyriem ïa u 606. Ngam ong ïa kaba dei, ngam ong ïa kaba lait, para bangeit. Hynrei naduh ki EPIC number, naduh ki Aadhaar card bad kiwei kiwei, ki ration card bad kiwei kiwei, ki ñiew kyrpang ïa ki. Ki pynsyriem ïa ki. Bad kumta ter ter. Don ruh wat kiba la kynnoh ba ka Synod lane ka Balang Presbyterian ka la pdiang ïa kine kiei kiei. Ngan ym lah ban pynkut, para bangeit, shaphang kata, ka shong ha nga, ka shong ha phi, ki para bangeit. Shaphang kine u Jisu u la ïathuh, u ong ba kin tai ïa ki jingmut jong phi kumba tai ïa u kew, tang ban ïoh knieh kynthet noh bad ban ïalam pat ïa phi ban ym ïaineh bad u Jisu uba long ka tynrai jong ka jingim ka jong ngi. Shibun bad la ki khun Khristan, ki khun jong ka balang ka jong ngi, mynta ki phai sha kiwei pat ki niam. Ki don kiba ha ïing kiba sem ki jong ngi ruh. Kiba la leit sha kiwei pat, la ka long sha ka niam Hindu, la ka long Musulman, la ka long sha ka niam tynrai, ka niam Khasi bad kumta ter ter. Kine ki ïai jia, ki nang jia ha ka jingim ka jong ngi. Kine ki ïaid kylleng, ki ïalap, ki pyrta da kaba ong, ngi dei ki apostol. Ngi dei ki apostol. Nga kynmaw shisien na ka por ba ka Synod kam pat khang ïa ki balang ba kin pdiang ïa ki nongïalap. Phah uwei u rangbah. Namar ka balang jong ngi ka dei ka balang ken simphlam. U thoh u ong ha u secretary ka balang Presbyterian ken rup simphlam. Bad u ong, u Mynsiem jong U Blei u la pynshai ha nga ba ngan wan ban ïalap ïa ka gospel ka jong u ha kata ka tarik. Nga la ong ïa u secretary balang, nga ong, to ngin khot ïa ka komiti balang. Bad ka komiti balang nga la ong, to ngin ym pdiang. Ong secretary balang, mano ban pyntip sha une u rangbah? Bad nga la ong ngan sa pyntip ma nga. Nga la phone ïa uta u rangbah, nga ong phi dei ne em ma phi uta? Bad u ong hooid nga dei. Te nga ong, ha Rangphong Presbytery ym don ka balang kynrup simphlang, lait na ka balang ken simphlang. Te ngi ïoh pdiang ïa kata ka shithi, phi mut shano? Te u ong, o nga la bakla, u ong, nga mut ka balang ken simphlang jong phi. Nga ong rangbah, lada ka long kumta, te u Mynsiem Bakhuid u la pynshai bakla ïa phi. U Mynsiem jong U Blei u la pynshai bakla ïa phi. Te ngin ym pdiang, sa wan ha kawei pat ka por, ynda haba u la pynshai thikna ïa ka balang. U kylli ïa nga, u ong phi dei ïei? Nga ong ngam dei uwei uwei ruh, nga dei u dkhot jong ka balang ken simphlang bad nga pynïarap phone na ka bynta u secretary jong ka balang. Bad haduh mynta u khlem wan tyrwa shuh. U Mynsiem jong U Blei um pat pynshai imat. Kiei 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 ki jia, ong u Jisu ruh, kin ïaid kylleng bad kin ong ngi dei ki apostol. Shaphang kine, ha ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 2, u Jisu u ong ha ka balang ha Ephesus, bad pha la tynjuh ïit ïa kita kiba ong ba ki long ki apostol bad kim long. Te pha la shem ïa ki kiba lamler. la shem ïa ki kiba lamler. Para bangeit ba ïeit, ngan ym pynjrong. Ngin ïa pyrkhat, ngin ïa puson, ngin dur ïap ha ki jingmut, ha ki jingpyrkhat ki jong ngi. Mynta ha kine ki sngi bad ha kine ki por ki jong ngi ruh ki jia kine kiei kiei kiba bun ngim lah ban sngewthuh ha ka jingim ka jong ngi. Ki mih ki briew ha kylleng jong ka ri Khasi Jaiñtia. Ki mih ki nongïalap kiba pyrshang ban pynkylla khongpong, kiba pyrshang ban batai, kiba pyrshang ban ïalam bakla wat ïa ki doctrine jong ka Balang Presbyterian. Tip don ne em shane kiba kum kita? Kiba pyrshang ban ïalam bakla wat ïa ki jinghikai shongtynrai jong ka Balang. Da kaba kem daw ïa ka jingbaptis, da kaba kem daw ïa ka jingkhawai U Trai, da kaba kem daw ruh wat ïa ka jingrakhe ka jong ngi, ïa ka jingmane Blei jong ngi ha ka sngi Sunday. Ki don kiba kum kita. Shaphang ka jingbaptis ki ong hana. Kam myntoi ei ei namar ka dei ka jingbaptis ha ka por nang khun lum. Ka dei ka jingbaptis da kaba shu synreit lane da kaba shu tah bad kumta ter ter. Ki don kiba kum kita. Ka Balang ka jong ngi ka pdiang ïa ka jingsynreit, ka pdiang ruh ïa ka jingpynngam. Ki ñiew ba ka dei ka jingbaptis ha ka kyrteng ka jong U Blei U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Hynrei ka hap ban weng balang ïa kito kiba shah pynbaptis arsien. Shisien phone uwei u tymmen basan na kawei ka balang hapoh Presbytery. U ong, Pastor, ngin leh kumno, ka don kawei ka samla kaba la shah pynbaptis arsien hangtei ha Shillong. Ngin leh kumno? Nga ong, tymmen basan, leh ïa kaba dei. Tang ba wat pynsngewsih ïa kata ka samla. Leit da kaba batai ïa ki rule, ïa ki aiñ, ïa ki rukom pynïaid balang baroh na nongshadong. Bad nga la ong ruh ba lada ka kwah ban wan phai kloi, ka kwah ban wan phai kloi, wat pynslem. Don ruh iwei na kiba ha ïing jong nga hi, dang ha kine ki khyndiat por, ki khyndiat snem kiba dang shu leit noh, la shah pynbaptis arsien hangtei ha Shillong. Halor ka nongrim jong kine ki nonghikai kiba pynsngewthuh, kiba leh ban pynkhyllem, kiba leh ban pynkheiñ ïa kine ki jinghikai shongtynrai jong ka Balang Presbyterian. Ki jia ha ki balang ki jong ngi ha kine ki sngi bad ha kine ki por. Ngam tip jia ne em hangne ha Mawkyrwat, jia ne em hangne ha ka district jong phi ha Nongkasem. Hynrei kylleng ki jaka mynta ki la pyrshang. Dang ha kine ki bnai don kawei ka longïing ha kawei ka district, ha kawei ka balang hapoh jong ka district, kaba ong ïa ka balang, phin sngewbha ban weng noh ïa nga bad ïa ki khun jong nga kiba dang don hapoh jong nga na ka balang. Haba kylli kaei ka daw, im shym la ïathuh hok. Bad tang kawei i ong, kine ki jingpyndep niam, ki sakramen baroh jong ka Balang Presbyterian, u ong, ki long kam kai. Ong u tymmen basan ïa nga, Pastor, kumno ngin leh? Nga ong, leit ha uta u rangbah bad ong ba un thoh ïa ka shithi, ba un ai tang shi senten shi senten, bad ba un da ïoh ban sign ruh ïa ka kyrteng jong u. Hynrei haduh mynta um shym leh ïa kata. Dang pynsahkut ïa kata. Weng noh na ka balang, u ong. Namar kine ki jingpyndem niam, ki sakramen na ka balang Presbyterian ki long kam kai. Ka daw ka long namar ki ailad ïa ki nongwei ba kin wan rung ha ki ïing ki sem ki jong ki. Nga la ong ki leit na kawei ka shnong sha kawei pat, ki leit na kawei ka balang sha kawei pat, ki rung na kawei ka ïing sha kawei pat. Da kaba pyrshang ban tuh ïa ki dkhot jong ka balang. Ki mih mynta ki balang Pentecost, ki mih ki Seventh Day ha ki thaiñ ki jong ngi. Ka daw ka long namar ka jingpynrem ïa ka sngi U Trai kaba ngi ngi mane bad ngi shakri. Kine ki kham jia kha kha ïa ki khun samla jong ki balang, ïa ki khun samla jong ki ïing ki sem ki jong ngi, kiba shong jngai na i mei na i pa, na ka balang, na ka ïing, na ka sem. Ki ïakynduh ïa kiba bun jait ki jait briew, ki ïakynduh ïa kiba bun rukom, ki rukom pyrkhat, ki rukom jingmut bad kumta ter ter. Namar kata ngi hap ban husiar ki para bangeit. Ki khun samla jong ka balang ngi hap ban husiar. Para bangeit ba ïeit ha U Trai Jisu, kine ki dei ki jingtynjuh ba kum ki bangeit ngi dei ban ïakynduh. Ki dei ki jingtynjuh kiba kum ki bangeit ngi dei ban jop ïa ki. Ym ban shah jop ha kine kiei kiei ruh. U nongrwai u ong ki dei ki jingjynjar diengphna, shi arta hi ban bud. Ïa kane ai ngan shah sngewbha, ka shitom ngam bynnud. Ai bor ngan ïaid ngan kyrmen skhem, la shah ka um ka ding, ha kaba kut junom ngan shem ïa U Blei khlem jingtieng. To ïaineh ha U Jisu haduh kaba kut, kum ka tnat ïa kaba U Blei u la thung bad u la thaw kyrpang ïa ngi. Ki jingsngewbha pyrthei kiba rukom ki pynlong ïa ngi ba ngin khlad na U Jisu bad ba ngin long ka tnat kaba la ïap stai noh. Ka tnat kaba u nongsumar bri un sa khet, un sa khlad ïa ka bad ban bret ha ka lawa dieng. U Jisu u kwah ïa nga bad ïa phi kumba ngi la pule, ka tnat kam lah ban seisoh na lade hi. Namar kata ka donkam ïa nga bad ïa phi, ki tnat kiba snoh ha u Metbah uba long U Jisu U Nongpynim jong ngi, ba ngin long ka tnat kaba seisoh ha la ka aïom. Ki soh kiba 30 shah, ki soh kiba 60 shah, bad ki soh kiba haduh 100 shah ruh. Para bangeit ba ïeit ha U Trai Jisu, lada ngim ïaineh ha U Jisu, ngin ym lah ban sei ïa ki soh kiba dei biang bad kiba dei mynsiem. Na nga bad na phi un ithuh ïa ka kam, ïa ka jinglong jong nga bad jong phi. Na nga u dieng un ithuh ïa u soh uba mih na nga. Para bangeit ba ïeit, ka khubor ha kane ka janmiet ka long, ngin ïaineh skhem ha ka nongrim kaba la pynkha arsien, ka nongrim kaba la pynkha thymmai ïa nga bad ïa phi da U Jisu Khrist, u Nongpynim u jong nga bad u jong phi ha ka balang. La la pynkha ïa ngi haba ngi dang rit, haba ngim pat tip da ki kmie ki kpa. La pynkha arsien ïa nga bad ïa phi keiñ ha kata ka jingpynim kaba da U Jisu Khrist. Shisha ki jingeh, shisha ki jingïaleh, shisha ki jingtynjuh, ki jingkhih phalok kin wan bad ngin ïakynduh ïa ki. Hynrei kum ki dkhot jong ka met ka jong U Khrist, to ngin ïaineh ha u haduh kaba kut. Kumba ki apostol ki la ïaineh ha U Jisu haduh kaba kut. To ngin ïeng skhem bad ngin ym kynriah ha ka nongrim ïa kaba la saiñdur ïa ka jingim ka jong nga bad ïa ka jingim ka jong phi. Ngan ïeng skhem, ong u nongrwai, la ki jingeh ki wan, la ki jingïaleh ki tyllep ki tynruh ha ka jingim jong ngi, hynrei ngin ïeng kum u dieng harud jong ki um. Ha ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 11, U Jisu u ong ïa ka balang ha Philadelphia, to bat skhem ïa kata kaba pha don tad haduh ba ngan wan. Ba uno uno ruh un ym shim ïa ka pansngiat na pha. Kiba ïaineh, kiba bat skhem ïa ka jingïalong kawei lem bad U Khrist, ki dei ki briew kiba la aiti ïa lade ha u. U nongrwai sha mynsiem u ong, kumno ïaid ki um ba jylliew, hikai Trai te ngan sngewkhlaiñ. Ha ki jingat phyllung jong ki ngan ym shem ka jinglehrain. Ai ngan khmih sha ki lumba kiba don sha shiliang wah. Ai ngan bat ka kti ka jong me ha ki um, ko Trai babha. Ki para bangeit ba ïeit ha U Trai Jisu, U Blei u la thung ïa nga bad ïa phi ban long ki diengwaiñ kiba hok, ki diengwaiñ kiba bha suda. Namar kata to ngin ym pynkylla dur noh ïa lade na kaba bha sha kaba sniew. To ngin ym pynhiar dur ïa lade ïa la ka jong ka longrynïeng kaba U Blei u la thaw dur ïa nga bad ïa phi kumba ngi long. To ngin ym pynhiar dur, ngin ym pynpoh dur ïa lade ïa ka nam kum ki Khristan kiba shisha. To ngin ym die tad dur ïa la ka jong ka longrynïeng ha u Soitan. To ngin ïaineh, to ngin snoh bad ngin bat skhem ha U Jisu haduh kaba kut. Ngi la ïohsngew ïa kaba la pule da i nongpule sdang bad ba la duwai ruh. Tang kita kiba ïaineh haduh kaba kut, tang kita keiñ kin ïoh lait im. To ngin ïaineh, to ngin bat skhem, to ngin snoh skhem ha U Jisu haduh kaba kut. U long ma u kapten jong ngi, u long ma u nongïalam u jong ngi, u bym ju shah jop. Lada ngi aiti ïa lade ha U Jisu, ai ba ki jingeh kin wan kumba ki apostol jong U Jisu ki ïakynduh. Hynrei ngin ym khih, ngin ym khih, ngin aiti ïa lade ha u la ha kano kano ka jinglong kaba ngin ïakynduh. Tang kita keiñ kiba ïaineh haduh kaba kut, tang kita keiñ kiban ïoh lait im.